ha ka kerteng upa badu kuon badu mensem bakui kajing jong try jong Jesus Christ berkajing ia jong blay lambar kajing slok jong mensem bakui ken John rengkan bad pi baro ko hanman ko prabiye man kasni ngidwai e kajing dwai try kabang yong kokpa jungi ubahabneng te hakane ka gospel mentagasni ka krenru shapang kane kajing dwai kabanta kabanangkong ni syamba kumno ublay kai ngi banya ro ya ublay try kan ran namu nang thao daki kantin baong kan long ka bakhuy ka kerteng jongmi namar ublay try kan ran ulong bakhuy badbadan bor hamnang badha khandau ban kabaar kadai kabanta kaba ngi IT telitelan hakamon bakhuy ka jongblay daki ni kantin baong kan long kamon jongmi ha khandau kumba hamnang kamot ngi IT hakaman bakhuy ke baro kijing kandu bat kijing don kijing am baro akani ka slap prothai ngi IT hakaman ka jong play bat kabalai pade hakijing embryo jong ngi don kam hakaliang bat kaman siem dena kata kadau hakani kijing duai lahikai ngi kumno bangi dai ban pan nau blay ya kijing don kam jongi om tang ya kaja kado handai ya kijing em men siem ru dakini ki kentien ki baong to ai yang imenta kajing bam jongi kaba halakasni kamut kabayade shang kaliang kajing bam jong kamet ba kajing emen simru bakbenta ka saw pade lahikai ngi ba habang ipan ya kia naublay kerpang ngipan bangin yo kajing map kajing plot kajing duna kajungi kum kibriu haga juga poru ngi dai ban kulario blay ban map ya ki pramarjan ya ki weiru dakini kentien baong to map yangi ya kerengkang jungi kombangi rungi map ya ki beles new yangi kemut lahikai ni kadan kejingya dai hapdeng jungi bad ublay bad upara brio ban pan map ya ki jong ki pop ya ki jong ki jingduna kemut ngirungi dai ban long bakloy ban map ya ki jing duna jong ki wei pat hakane ka mas bakhuy ni duai kerpang nak benta kine ki hinman ki para ki barakhi ka sikha ka jongki e Marilyn Walang Olivia Lingdo Chubinia Lucy Marie Henyota David Dakhar Catherine Korba Twisina Mauri Melabet John Mauri ni duai baublay nang kerkhu ka do iki ban koi ban khia hakamet ban siem rengkat imei pa kinmen ki parabaro ban ngi ai khublei kasni kha basuk bakman badap jingker khu jong ublei yeki wei pi wei ngis ngongu yo blei namta ki jingker khu ki bula these ha ki jing em jungi man lagasni rengkat bai kong Mary Kharkamni Philda Mary Nongbri Polius Nongbri Clement Nongbri Average Nongbri Ronald Nukul Nongbri June Nongbri Damon Lang Mary Dakhar Christian Lang Dakhar Kitbok Lang Dakhar kibala yo ikjing ko jingkhia banginang duai boblay unang da nang ke nang sumasuk heriki man lagasni bakijing tmu babha jongki barokin ulong akamon bukhui ki jongblay ngidwai ru nabanta kine kijing tmu bapher jongkine ki man ki para kerpange nagbanta I Alphonse Kharkongor Sister Victoria Shetty Peter Nongspung, Jubinia Lucy Marie Henyuta, Ba Pascal Lengdo, Napi Isidora, Bernadette Bakayingasem, Dayo P. Lalu Bakayingasem, Nasrin Simli, Bad Matilda Karmauplang. Baik Bapang Bistom, Ublay Unweng Kundat no, Yakijing Pang Kijing Stom Baro, Bakin Yo Kijing Koi Jing Kia Bakam Kloy. Bagi bakoy bakhia oblay nang danang ri nang sumar sukher man lagasni ngidwai hoblay ro namta ki mensim ki ba oblay lakhono shelade kerpange nagbanta I fadastriak ade kasni jong jing klan menta kasni yakba la trei hakani ka parish la bun snam ngidwai ro namta I ba Peter Bla Bau blay lakhono shlade la longrang ba balang ko ni ki block jong ni ka paris jongi ngidwai namta I Daniel Kharkongor Martha Kharkongor
perkhat kriyam Srila kharkongor Little kharkongor Philomena kharkamni Evodius kharkamni Cyril kharkamni Carolus nongdhar Aisten Mauri Sister Matilda Hasdak Yai kmi jong sahet Yai ba drink Marcel Mauri Kong Edil Trudis Kriam Kong Mary Lamare Thomas Arnold Imli Eric Bernard Lamare R. Waro Dorothy Nongdhar Octobius Nongdhar Edmund Nongdhar Alphonsius Nongdhar Ptolemy Marius Nongdhar Sylvester Nongdhar Honorius Nongdhar Bahakaji Ie Kijing Snay Ublain Aino Haki Yakijing Subneng Kabom Jukon Ni penbet penbiang ilade Ban pediang ikini kijing kerku jong blay Dagwas sesisien Ni panmab Yala kijong kilai kilat Kijing klot kijing duna brio jongi baro Ngapla How blay berenbor baro Berhapi kohanmen kopara Bangala le pop shibune Da kijing perkhat badikik tien Dakik kam badikijing le klen Da kijing le palat jonga Da kijing le palat jonga Da kijing le palat bakrawe jonga Namar kata ngakerpat yaka Maria bukuin Kabayasa kathai suti Yaki angel bukaru kuin Bari pi ko hanmen ko para Bandwai nakbanta jonga How try ublay jongi Ublay berenbor baro nisne yangi Berendala mab yaki pop jongi On yalam yangi shakijing em bom jukon Ko try to isnay Ko Chris to isnay Ko try to isnay Tog nyadwai Ko blay ko jing klein jong kito kiba kermen hami To snap isnay ko jing uod jing nam jongi Bat namar ba klem mami Ka jing long brew ban yap jongi kamla ban le ay To ay hangi berbor ka jing rap jong ka jing ay jong me Bada ka bangi imsngi yaki hukum jong me Ngin la ban pensnub hayame Haki jing tmu bat haki kam jongi Kerku kerdo ablay cekan ran Yakine ki jing tmu ba per jong kini ki khun ki ti ban urlong hakaman bukhui jong me yak barakhe ka sngi kha to nang da nang ke nang sumasu khair ki man la ka sngi yak ba aingu aidam to nang these ki jing ai hakaliang ka met ba ka man siem yak ba pang bistom da ka bor yak jing pung khia ka jong me to lai to lao to weng to kan dat no yak jing pang jing stom jong ki baro Pendap da man siem ba khoi jeng me ban ekar ngi karwiang ban yo ka jing ko jing khiak ba kham kloi ya ki ba koi ba khia blai che kan ran to da to ke to sma su khari ki man lagasni bad ya ki man siem ki mem la khon na shalade ha ki jing ye ki jing snai ki jong me ko kan ran to ai no ha ki ya ki jing sup nang ka bom chu kon dau try jing Jesus Christ khun jong me ubai em ras sharang kat ban me ha ki jing long ka we jong man siem ba khoi Way of play, Junam, La Junam.